kadakot Bible minta kasih kalong na kajua samjung David kalong ka bakandai po kadakot ka bakandai ka ketin jong ublay ka baong kumne na bagi sngi jongi baro kilaya jakno ha ke jing bitar jome ngi penlet ya ki snem jongi kum ka jing yato kanakai kani ka sam khandai po ka ba lapen shong nong rim ha Moses kalong ka jing duai jong Moses ka ba penlet jimut jiliu ka ba pediang ya kata ka jinglong bom jukut jong ublay bat ya kata ka jinglong lot jong breu ka penyep her ya ka bor bat ka por bom jukut jong ublay bat ya kata ka jinglong lot bat ka jinglong yap jong breu bat ki jingmi na ka jingle pop jong breu kani ka khot ka bakhandai kham tam e ka penpau ya kata ka jinglong kot bat ki jing yele jong ka jing im jong breu kaba bunsin la pensnyu daga pop bat ki jing bisharu blai Moses le si upar khat ya ka jingle jong ki Israel lengba jong ki riklau upen pau ya ka jing sngosi bat ka jing khia jong ka jing im haba im marwe na ka jing sngo ba blai kani ka sam ha ka bakut ka wat ya ka jing start bat ka jing ia ban imda ka jimut what happened ki jing e jong ka jing im mentah tungin pek ke ka bakani ka khot ka don jingi de bat ka jing im jongi mentah ka banangkong ka penkan mau yangi ya kata ka jing lengkot jong ka jing im ha ka perthei ka bangi im bonsen ngi pen ku burom lani ngi pen burom ya kam ka jam ka bangi tre bat ya ki jing job ha ka liang jong ka met kani ka khot ka penkan mau yangi ya kata ka jing long balengkot jong ka jing im bon ki penle jumut ya ki snem jong ki ha ka ban be ya kita ki thong gi lang tang shipor tang ban kut no haga jing ngosi ni ka jing bom ngohun haga jing bujungi nang ta ka benta ka baar ka jing im ka badan jing thu kani ka sam ka khot yangi ban im man laga sngi da ka jing thu haga jaga ban sha ngop haga jing pen thut jong ka pop ka pen shlur yangi ban wat ya ka ta ka jing pen ya jong ble ban penlong ya ki sngi jongi ban ken ya ki balong bom jukut om ya ki benda tang shipor lane ki ba jong kani ka perthai nangta ka benta ka pasau ka jing bitar bat ka jing ia uble kani ka khot ka longkum ka ta ka jing pen kan mau ba ka pop ka penjengai yangi na uble Henry lengba u Jesus Christ la khot yangi sha ka jing im jong ka jing ia hakaba ka wei pa ka wei ka sngi ka la ban sius pa man pendap da ka jing thumu ka jong kani ka khot ka longkum ka ta ka jing pen kan mau ba ka pop ka penjengai yangi nauble Henry lengba u Jesus Christ la khot yangi sha ka jing im jong ka jing ia hakaba ka wei pa ka wei ka ski ka la man sius pa man pendap da ka jing thumu hakani ka juk menta bon ki yele prosya ya ka jimut bat jing pendep kani ka khot ka tenju yangi ban bishar benia ya ka jing im jongi hato ni im karkum ka bonjong ble ne ngi shuyai lengba ya ki snem da ka baklet ya ki bade ki bom jukut perkhat pi ya unu tre ubatre hitam hakam ka jam ka jong umi na do ang step hado pandemit jukan mau shu ya la ki jong ki khun ki jong ulaklet ya ka jingkot ka jing khia bat ka jing yede bat ka jing im ka wa ka jam sim hakalenti haka bakut jong ka jinglej kila ban shem ya ka jingjop haki ki bakan jaman Henry ki sngot ho ba kila no ya ki balong kinjaman sim kani ka sam khandai pho khandai ka penkan mau yangi ban sange bat ban perkhat kumno ngi la pendut leno ya ka por ka jongi kita ki khon Israel ki bayat wir ha kita ki rikla ni la ban im klem thong ne ban jit ban yat ta ka jintmu bat uble da ka bashem ya ka jimpen dep ka bashisha ha toble ungkur khu ya ka ne ka jimpuli bat ya ka ne ka jus ngap chungpi ya ka ten jong ble ya ka ne ka step jong ka si to in wana ka jong ble da ka bangin duai ble uba upa jungi uba habne ni bat ya ka por jongi hakni jomi meyo ya kiski jongi nado bastang hadu pandakut try to hika yangi bagin kenya kaski jongi ban itho ya ka lengkot jong ka jim bat ban im ya ka wei pa ka wei ka klimat ka kum ka jing thumu ka jomi map yanga nakbanta ki por ba ngala pensurwa kai ya kiski ki jonga mala bamdu da ka pop ki jing penthut ne ki jing persyang bathali
pentamai ya ka donut ke jonga bat yalam yang asya ke jingim ke ba penpau ya ke burung ke jome haba ngalas ngosi bat kisngi jonga kisngohia penken mau yanga ya kicing ai jome ke ba thamai ke ba sius pa bat ke ba pendap ya ke we ke kalimat da ke jimut trai yarap yanga ban pendap ya kisnem janga omda ke jing ngosi henry da ka donut ke badap daga jing sngongo daga batip ba ngala im naga benta jome haka kerteng jome Jesus Christ nong panem jing duai amen.